Plain gerkui fi sachisin lang bagani ke khubor ke bayem ke ktien ke jong utrai khubor ke belengkot hagani ke miet kalong na ke kitab jingken ke lanong ke bakat ar ke dekot ke bandreu ko mangkum ni la do nong ye tu lupa jong utrai udan habedeng jong pi ngan pen pau ila di hu hagi jing itu pau bat ngan kren ru hu hagi jing po sneo lado nong ye tulupa jong utrai udan hapedeng jong pi ngan pen pau ila di hu hagi jing itu pau bat ngan kren ru hu hagi jing po sneo lok bai mar kita ke jing po sneo kadai ke khubor ka banu blai ke jing po sneo kadai ka message lani ke ktien ka baem ya ka bau blai u ai shaki brio ban wanra ke khubor na beneng ne ke khet ke jong u la ban wan do angel la ban wan da hagadur ka jong ubriu tang bau deu angel ani do try lu mansi bako kanu ka bau blai le handrai ka dei ka ba shai ba ka dei ka khubor ka ktien ka bau blai ai message shaki brio man ba ki brio ki dang yo thia handrai ka khubor ka long ka ba shai ba bat ki brio ba yo thia ki la ban kindet bat kila ban yo kem ya kata ka bau bleu ai khubor men min mar kata ka jing po sneu gadai ka jing ai khubor ka jong blai shegi breu man ba ubriu ni ka breu ka dang yo thia ka jing itu pau pat gadai ka jing ai khubor ka jong blai shegi breu man ba ki breu ka dang yo ila ni ka dang pek ka ya don ka jing seru mangne ban ya ai ngo yo blai bagi yo iba u angelo try u hier ki breu bon sin padahang ni ru ublay ukran lang ba jong ka Miriam bat u Aaron bat u dapan siya yung hakimi la da don nung itu lupa hagarwi di hakimi ngan pan pawila di higit itu pa ba dengan keren na gijing pos niyo pi ublay jong yung ublay ba long interest ba ni keren bat ki briw jong ublay ki nong itu lupa hagani ki sngi ba gani ka pating man riw bangi im gidan ki samla ki long kemi ki long kapa ki biyo gijing pos niyo no try kamut bau blay usngu baha mani keren men miet habe yo thia ru lang bagi jing bo sneu bat bun sin blay pen shai kata kalong ka shai baha ladam yo shai baha ru ndala ja ka shai baha panamar kata ka diga khubor ka bau blay ai shiki bru jong khat ba kinang yo thia wat ha ka met manang yo thia ngi dwai bau blay na ka jing bo sneu ni keren bat phi ni keren bat ngi ki ba sngu tanat be bat rang ni ka yo diang ni khubor ka jong blay wa bangi thia ublay ni ada ke khubor jong dik bos niu kong pan ya dai ki priuru man ai ke jing maham pan ya da